ublay phi bro sai simpat phi ki ba karshan bat ki ba persya bhai kan ke youtube channel junga menta ka janmiet kadi ke janmiet singi ublay ke janmiet singi sunday ke janmiet robibar ti kajing puli menta ka miet kadi na kasam ba spat nyo nadu kan nong nadu ka khot ka ba khat lai hadu sau pulai ti shua bangan puli na kasam ti ngakwa ban ong ipi kumni ban pasat jingmut namar bapun bah nangi na pedang kitu ki ba comments ban na bun bahana ka imlang salang jungi namar ba kade jing ka eke jingmut jeng perkhat ka bangi nang sa ha kata ka jingdum la ne ka jing sa elam bakla ka ba amdon manu bala ban sngothu la ne ban champang namar ba katkum ka juk ani katkum ka kapur ka ba kaya hi kalayat menta kat kum kejuk kejuk thumai menta balai ba kalong kaman kum ni bar khot haka imlang salang sencar kadar kan ong ipi kalong ka bae bangin perkhan kalong ka bae bangin perkhan nang ni skman de nang takadawi ka eke bar khot ka baja menta de ba ublay usngosi usapan kulmar kli iki brio pertai amdei bat don jiklumar tanghang ni amdei ban sngo phla ba don tanghang ni hanrei baro ko iki pertai hanrei kai kebangang ngapuli khnang lani ngaplai iki video na kabenta ban persngo thu iki brio lojong lani yaki badon kamon sngo bha ban sngap lani ban perkhat lani ban puson kamdei banga siun kamdei banga kran iki bom la ban long Henry to ai ki bom sngo thu ai kin sa hi la ki bom sngo thu Henry ki bas sngo thu to ai ba ublei hi unang pansha su namar ba iki ba la ja hangi menta ngan ong ipi nang ni sakmat ka ba ma mat ka bu jing matam kade ki jat riu jungi namar ba bun hi ki ba ngiu i ke imlang salang ka jungi kadon tang jing sya elam bakla nadu kadehi haka jing duna kabor jingmut perkhat ban haki eki ki bangi be tangi karong ti kabubu jing matam kalong be ada ja nang ni sakman kan ong ipi batang hakapor lockdown du haka ni kapor kini corona mo bala de kisnam bala len kadno ngapang kadno ngapang kam siam ban pet ye lagi project prakong bat kali ke sien ban kong hi bangan ui bakilong kemi jongiru ki harap plakat apo pb na ka banta ke jing dawa jung ka po na ka banta ke jing dawa ke jing lut jing sap ban kumno ban kadang ye lagi po na ka banta ki kon ki kti hi yang sem handrei kataru ngim sem lasngo thu ndala pli kataru inang yai klet iki bala debja bat menta balajan ki election ki sedang biang ki drama ti hendrei ngai shu kentu ye phi ki badon kamon bersngap lani nga kentu ye phi baro ki ba pet bha mat ki ba kerjaan bha kini ke youtube so jonga lada phidon jaka puta ban rep ban riang ke bha bare pariang namar ba mlatip namar nga bali nga kami ben na karmiang sentur jonga na kaban sim ka donut jonga bali nga ngami kumtang amtim namar ka eke ba don hanga haka jumut perkhat jonga ngesngau bet ba kan don ka eke kaban saja biang nang ni sekman kabas niu namar ngi iba kinong sensyar hari india baro ko wei nga klem iba kin don ta ka cikit kri bat ke jingit kli kan long bet hangi simet hakiru pat ba simet ti halaki yang kisam simet ti deina takadau ba ka jing sensyar ka kadar udah dei hakanu ka state hakanu jala wat hakani ki jala ngai iba kadon tang ka jing pen stomben yeki brio ki barit baria yeki baduk bat yeki brio budun tuna jing yo jingkot handrai ki menrus pa kin kuslai di iyo lada khang san banai ru banai lada khang sisnem arsnem laisnem sausnem lo kabending ta handrei ka bakta kalong yengi ken
kiba syong footpath kiba syong dimadan kiba syu kamai kat bayo Henry kataru babun pan ngim sim las ngotu ikata kaba kalong ben ladang ya be tangi kapisa lani ngi ya karan tangi kapisa don Henry tit marba mio kumbala WE kanuksa kini ki lockdown balale ngimde ban klet bi bat ngimde hiru ban cha talap haki bor jong ka jing sya pen bi ha ka tangka ngide ban sungotu no namar ba la de kinok sansaru ki badon kum kata ka jingmut kide ban klet no kide ban klano namar ba ngan ong ipi ladang nginangi perta ijri ijat benrio alne prakasi ngi ong Henry ngaju osngeu bah borobor haki yau gihat ni isn ei bopli habapi ong isn ei te to dale ei ken habapi ong isn ei bopli to dale ei umde man keren tang nang me sentur namar sngeu jli mangi ki bayu sngeu ban skap namar ba kata ka kentin ba keren ani sngeu ba ki don bah kata kaman sim sngeu lem sngeu sen ei Henry ei ru kim ai nanga kini kisngi ngai iba arngut kimala kiwan di sensar iwe kentei iwe senrang Henry ki ong sen bopli tang ba sipo tengka ban no ru ki benut kan don jingmut ayu lada phimle ei kamut kan don jingmut ayu ban ong sngau sen lani ni sen ba pli Henry kaktien bat kam semlaya ha dia sipo tengka arpo tengka ba phin ai kamde ka bakata amde bang ngurus pa amde ba ngasngo bang abyang yela dia Henry ngakran to dodon ru bat kamen sim ken bani raplem namara dang ngingino tang sipo arpo kampat dakta ingi habakano kamen sim bani rap ino yarap bet kani ka banga ngasngo halak kajing sngo simet junga tenga dada kinu ki bakwa ban bur ketang sa kamut amdei bangin ngin rante bangin ngin ai ya kata ka bangi di ban ai lada ka don ha ka mensim jong pi long pi kta yano haba pi pet nei pi isen lani pi don kata ka jing sngo kta ka mensim nei mare wot le ai la di si po ne ar po la ni artangkar okat ba pi ai ka to kala dei hi ka kamle isen jong pi Henry omdei re da ka ba pi syukuran pada narmiam tur pimle ai pan namar ngayu ki mlang salang jungi lada hot ki ai kam mo ngi ai kam kumbanga ngamla lat yela di bangai trei hi pra bat ki prajat benriu la jong ngala im hangni khat khandai snam ar po snam ngala trei ngamla lat Henry anda ngala trei patki ngan ong ipi hakajing trei ke jonga habanga trei security guard angni kalayat kat kandai snam ngan ong ipi le dapat penkiu tang itulop Henry kiliak mbakalut di Henry kata ka kam syakri ke jonga ngasngo bayela dia ngala trei sitom alani ngala trei sida di kamdon kano gujing bunam sniu Henry ladang ye kran ye kata kamut kadon kamensim bisni kamensim pihun ban penkiu tulop yutei yo ba urus pa ano ti kadon ka bah haka halendet jong kata kamut ba kumbang apan pli pengkang dukan mensua habanga ong bangam im ya kador nyopo dengka si benai ki ong ledat pim im no kakam ngai sisa ndala ki ai ha uwe karne pali hispa sanpo uyap no wan sa uwe pat ukarne pali ki ai laispa ndala pep ma u pat ki ong nga penuat priulang se ban pledukan tinga nga ong yiki hato pilaklan kapur bangan pun pli penkang dukan nga ong pi nyopo dengka ngam im Henry pi ong lada pim sngo im te no te mentang penwat briu pi kadai kata namar balai ngakwa kibun ki ba phawat nong bela hanga mo kibun ki ba phawat nong trei hayeng asam Henry ngan ong ye pi baro lada pi long ki ba sempang lada pi long ki ba snoto kibun ki briu ba ki jungi
Gidon bun ki bakwa pentre ka kam. Henry endal atre ki syashim kabu hala kita kinong ai kampan. Bari na katakataw kajing sya keren beng, kajing sya nyopo, kajing sya harash har harukom kemut kajing sya keren penwit har harukom. Henry kata nganong ipi yala dia ngalak be bansya ngalak be bansngap ngam jus ngawi Henry dan bun pat na kibriu jungi balai kisano mensiam balai kisah hyar arsut balai bakim la ban kiu de na kata ka jingle ka jingkam jungi hi bangi ong prakasi Henry ka mensiam yati blam ngimdon pat ka mensiam yati blam ngimdon pat ka jingmut jing perkhat pa ka jing sempang ban I la ne ban ai daka kam kajam kamdon la ne ban no isn e ban le isn e kamdon ha ngile isn e ru kamut ngi kwa bet ban yo nam yo burom Henry amdei la dak kamdei ba yo nam yo burom kamdon jingmut hiru ban yarap kadon kabakum kata Henry la da pip klat no ya kita ke jing kwa burom la ni haba phirap yenu kamut phimdon ke jing khmi lunti ban yo mantoy la ni ban yo burom kata hi ublen sukarku Tedei nak takadaw ladangi ngilong kibri usyamphang ladangi ngilong kiba ie chisai ke jep nilujong naikran na rimeng sentur Henry sule be dakakam sule dakakam nda pilale dakakam naipen irong naipen I hanoru kata kamun ublein sas ngobah namar kumbatho ha ka bible kumbala hikai yengi ha kata ka jingit kristan ban ong be ndangi larung haying mani ublei uong kum gadon ketoko wi jerwa to I lajing terwa bat toilet ban yasuk hang taken ong utrai sukrismo unsa pediang semua bahaken ublei kupa bah beneng ru Henry menta bat no pedengin let ban yasuk ti bat uta uba phi yasyun ken larang don hamen sim phi bu syun yano lani phi don kata kajing bitar lani kajing sirai lani kajing yasuk yadat lani kajing ya nia ya au Henry kampen suknut ya pi telet ken pan map na itahi iba pi ya dom pi ya mai pi ya tim ya telala ne pi ya syun kamu pan map na in lani syukran ye I ban ya suk nei sadet aingu adam yu ublei hang tahi ublei unsas ngobha Henry menta ngilet ying mani hayeng hasem rungim don jing yesuk yahun bat kumnungin di duai hakmat jung ublei haba kaman siempat aloki kaman siempat kabanang bisni kaman siempat kabanang long arsatap Henry ngi dua yu ublei kalong tik kumanlit pen kha ya ketuko jing sniu hang to hayeng mani dei nak takadaw kasenang roy ke jing sniu har harukom ti dei nak takadaw ngon ong ipi lada ngi le tang teneng ade tang ban le dep rukom hakar kom le rukom kam jungi bangu bandam yu ublei terkendat kampat long pen khut chuai la dia pen khut chuai ka donut la jong hang tahi lada ngile ngikam bar khot lada ngi IT med un sim ho blei ngi syania be ho blei youtube kamba iki ai bro nginom don syu kata kajing song artatien nginom don syu kata lada keren manoru kamut nginom mong syu nginom tut syu nginom dom syu ti katahi kalapan bah ti Henry kai baro utip kamba ublei ti lada ublei uladon ulawan nak jing im jongpi kamut kamen sim jongpi kan tengen kan palei syakran kan noru pinam sngawi ai kata ka de kejinget jonga pangang sngawi la dia namar ba ngamla ban I ka bible ban ngamla hiru ban klem dangu da dem yu ublei ban ngamla hiru klem da duai klem da kerpat ha ublei terkendat namar ngayu I ba baro hang ni ha pertei ha ka sensyar ka khadar bar khoj ka don betang ka jing sa pan khenyi ka hok long briu man briu ka jing sa pan khenyi ka hok jong ki briu baduk ka jing sa pan khenyi ka hok jong ki patba ka jing sa pan khenyi ka hok jong no har rukom Henry waldang ngipat prapaj ba ngimdon kata ka jing I ngihi prarang ba ngimdon jing stu jungun ngihi prajat benriu ngimdon ka jing stu jungun kalong len oi bangni perta ijri ijat benriu namar ngi kremya ngap iwe ban ngi don betang kata ka jing yesyun lani ba mdon ketin da kumoi ban comments Henry kadon ketin bet tang ban comments da ketin si tinsang lani ban keren tomet
lani ban keren penduk mensim lani ban bu shun bu sniu kemut klem daw kemut kwa bet namar ba yo ukiu yo urus pa niu labun pisa kadan tangata Henry kai pada amdan ye ti Henry deina kata kadaw bangi sangat saja deina kata ka jinglong jongi hi bangi sangat jenjar deina kata ka jinglong jongi hi bag kanang don ka mensiam jongi ni sangat saja deina kata ka jinglong hi kabadon hakado nut ka mensiam jongi banong arsertam deina kata kadaw bangi sangat jenjar ni sangat pang ngat sitom ngat sniu ngat i har harukom ti deina kata kadaw ngan ong ipi ba lada ni long ki bangam jeliu bat lada ni pai se ublei ni IT yala ka donut yala ka mensiam ha ublei tip khamba yang iwe pi iwe bal ada ngi syania tanga ublei ngan ong ipi kan ma wa sisen kasngi ka hok kasikantin kat kum ko hukum ko chung ublei hang ni ngin im bat hang ni ngin laj bat hang ni hi pin sai ibyang bangin sapai kan syakamenor kat no ka jing bha hakani ka jat benriu kabadon ha ka juk suwa Henry ya kai naduk kapur banang khana ngas ngotu batang subakala tang man tim si ru ngi perkhat arsian ni yo sngau ublei Henry suki endang ala kiu shani se sor silong ndang la sa ngla tre la kta ngar ngla sedang ban yebit dang da ka ba penmi tirsi Henry nga ongi pi ngapan map nangkong na ublei ya kilat kitam keduna jonga kabar ya ki briuru ki bayui ya ki video ki banga ngali Henry ngan ong be hakajing trot briu hakajing bom tip hakajing bom sungutu Henry ngapen ipat ya la kajong kajing duna ban ngam simla le ran hiru namar ngas ngutu bayela dia ngade tang ubriu ngas ngutu bayela dia ngade ubriu badap tang kajing duna Henry hakajing bitar bat hakajing sosat lani hakajing lerong kaba ngim simlayo el kajong kahok bat kapten bitar yang kalong no kumba ngalet drama Henry ki baro kidan hakajing mut jemperkat arkam sim kaba kamdei pede dakan kano bangan le sniu lani ba ngan le dakan kano pede kaba mla ban pediang ke mlang salang Henry ngasyukuran marwai kumni ubaya ngap ubalayo mentoy ulaya mentoy ubalayo jingmut ubanang dom ay unang dom te kam don jingper kam don jingta namar ngasngutu ba ngimla ban im marwai ngasngutu ba ngimla ban im tangsi jing sisam namar bahaki imlang salang ngan ong ipi amla lat Henry bunsien ngai i ru hang ni ngan ong ipi ladangi keren ben kita ke dekhar lani ban pensiet jaj ban rio ban yasun jaj ban rio ngan ong ipi kam long kampoi si eru kata bar khot ne ka de tang ye kitu ki bakhwan man toy lani badon ei rahal den ki ba sapen sirai sapen bu syun bu snio ban ong dekhar lani ban ong u po jaj lani ban ong u khla jaj kani bar khot ka ktien kam dei na ka banta jong ki kristan pesisya kam dei ban keren kumta namar ba kristan pesisya kam dei ban penmi kum ki kinu ktien ki balong ke bakta mat yong ya ka imlang salang Henry ngimla lat na kita ki baro ki ba ngi keren nang ang lani ngi keren klem perkhat ani ngi keren klem sotu pan namar ho ya kabala bakla sisien ngila bakla te arsin nginom bakla syu Henry leda pik shipik ngidang yele nganong ipi nginom la banlaj na kijing saja nginom la banlaj kijing saja wat ikijing tunum kairo ublei utip wat ikijing tunum kai jong ki ikijing keren kairo ublei utip te dena khadaw ba bon hi haka imlang salang jongi nganong ipi ngisngau tanat tang ban keren birya ngisngau tanat tang ban keren kai ngisngau tanat tang ban le kam kai ngisngau tanat ru tang ban phai shaki kam kai te Henry nganong ipi kam don jing pher ini ubri uwe pu uwe kam don jing pher ye kijing le kijing kam jungi baro tang bangin nom la alat re kijing im jungi na kijing saja nginom la alat kijing im jungi na kijing saja kadon kapur ya ukna samla hakapur banang ki dang san kemut nang klan kabormet berphat mda kuslai mda perwa phause mshimla tip ba hab ya lenti kijing longrang ba phause mshimla tik
bau hab ya kalenti jong jinglong temen nang tip tang ke jinglong khana bat ke jinglong samla Henry sakar tarang ba sakar ta temen Henry ngim simpal artip ya kata wat ngaru yela dia ngan ong ipi ngalong kumta Henry menta ka tarang ba puraru Henry ngalas sedang ban perkhan ngalas sedang ban sunguthu ti dena kata kadaw ya ke ke bangal amat yela dia ngakren khanang ba kibadang ki dang san ru kindup sunguthu lani kindup pai kindup yu ik nuksa bat kindup bot ikta kalanti Henry kata kasyong kamon jong simet pan don kirang ba brio kibala he kartaru Henry kinang long pat kum ki khana ki badang rit don pat ki khana ki badang rit ki don pat ka jinglong kum ka jingmut jum perkhat kum kirang ba ti Henry ngan ong ipi uriu kun sleng ban uriu that rong lani bat uriu wadong wo nia uriu keroi mladu hakano no jat benrio ndon bet te Henry ye kita ki eke bro kan ong ipi ngi hap sunguthu simet mantala dangalale ngala bakla nganom lesu kata kadai ke eke ba haka jing sngau jungang sngau bala dangal abakla hoj ngan cha ban le ran Henry nganom lesu namar ba manu bayet lani bayet kimi ya kapop jongno kamut ya kata ka jing yet kimi jongi lani kata ka jing ken jongi lani ya ka eke bangi ngi bisari kiwe yela deru kin sa bisar te dena takadaw ba babun balada ngan penpai ngan ong ipi ba yela de ngasngo suk namar bangal asa bisar hangni ha kajala jungi ngala asa bisar hangni ha ka YouTube channel jonga ngasngo tenat yela dia ngasngo komen yela dia bangla asa bisar suah perthai khenang bangan dayam ngan yap suk ngan poi hadwar jong ublei ti dena takadaw ba ngala asa bisar ngala asa nyau ngala asa khen hangni bar khon Henry ngakemen pan namar balei nganget ba ublei unsa pediang hun yang andang layam jadi nang takadaw ba bun ki ba ngim simla perkhan ngim simla snguthu bal dangi kran ka ya ka jing sisaru nang kwa ban penbakla kata kadehi kabang ayu ibun ba kanang don ha kini kejala wat yaka kaba bandon kisabut kisataru bun nginang kwa ban buri tingi buri ke jing snio badai na kata kadaw balai hangne sanget ba ritlen balai hangne sanget ba ritlen namar kata ka jing buri jongi ya kanu ko basnio kata he kade jing ritlen namar ba lada piring video ban pen iye kanu ko ba pikile ki kam kenang ba kindup sngotu ki ong bathat sto ti menta kanu ka ba ngamudia lani ban keren ya kejing sisa kinang kwa ban yalam bakla kadi katahi bakidang riu thlen hangni hakani kejaka ti ngidi ban sngotu ngidi ban sian ngidi ban long borobor kiba adakar na lade hi simit wat ongrep project benrio wat ongre project prakong ngan ong ipi ha kaban mentoy kinno map yenoru kumbangala debi ha kaban mentoy lade simen kinno map yenoru lade hunmen para lade bahyang bahasam lade prasnong prathau kinno map yenoru kum kane ke jinglong ngan ong ipi kinno map tang ban mentoy lade ngan ong kinno map ya ke kepala debi hang ne baro ngan ong ipi kinno map kata kade ha ka jing sngoto jonga bar ka jing sempang jonga kinno map dari leru kat banang don hi kani ka jing snow ri benri ngan ong ipi kinno map yanoru karmiang sentur bakran nang ni nei Henry hang ni da kumwe hapo mensim da kumwe ladang akren mangapor khot yamong Henry baro pat kili kumta
baru apat kilek mta kumbang ayu i nadu pangakit da juru ngayu i hang ni ya kijing le kijing kam kinong rap haba kirap ngayu i ba ndakilawan dia kisah ot kilo kat bakimon kitu kinong thiet kisah ot kilo har lakamon kamon ki ot sipau si kilo sipau si kilo ot na phang bet handrei ka papan kata bar ka papan sengosi yanga kadai hi banga kan mau ya ka jengkran kiru temen ki ongkum ni kat nang rep nang serdap kan sapoi ka puar pan namar ngayu i baki dalal pan ki papan thiet mar ya ki dekhar daka ba phi kiyo ya kataka percentage yung kimo kiyo ya kataka ba kiyo bayo nong mo bayo nong lada uai artang kasi kilo lani lai tang kasi kilo tikim saliapat banyan yu jong la jong ki keran pa abut har rukom ban penting lani ban penting ya kitu kinong rap ban nom la adi ban kumta hendrai kiyo nyon kiyo ot kilo pat kat bomon hendrai ka papan kata yang apat lada nga keran ngai ke jing sisa teng sya ya lam bakla ban sya keran dah kata katrai nong thiet kapan sngau thu pat ya kata katrai ka ba aikit yang ba mde ban aikit yo tu brio kum kata ka jing sya ya lam bakla hendrai nga supet ban nga susngap nam kwa hiru ban ong kumno tibun har rukom ngai kendo ke jing em junga hendrai ngapet ngamong ye pan hendrai ngatep pan ba ke jing ilam bakla hi kan nompoi she ngatep ru ba kata ka jing le sniu lani kata ka jing le ka ba arsatam kanom san slam biru tedei nak takadaw ngan ong ipi kumbala tho ka bible ha ka bible kalong ko ba ya unong khayi bande hop kadei ru kum tahi ti halaki kam ki babun bangang atrei ngayu i ki bangang yu ibar khajang ni ngan ong ipi ngamla ban sutap manla kaman habang ayu i andre ngan ong ipi la dangan keren baru khoj ki baja jing em junga khen bet ngatrai library sobnaru 4 kut dai tu khana kumni kamut ngan ong ipi kanom kut lano kania ti hendrei da ka banga yait lenti hakatrei ka kata bat hakata ka jing experience jonga lani kata ka jing sngotu ka jing tiptho jonga harangkat bat ka kam banga ngatrei ngan ong ipi kanang pen start susu ya ka jingmut jung perkhat jonga ti kanang pen ngam jeliu susu ya ka jingmut jung perkhat jonga deina kata kadaw babun hi kisyukuran handrei kim simlaman ti deina kata kadaw banga soong be ka ke jingi pier ka praktikal bat ka teori kalong thik kum ya kitu kibrio ba supuli klem le handrei uta ubal amat ya kakam unang ru kumno ban pensai jadi nak tadaw compare hala ka jing sngostat ti ngapat ya dia ngade ubiet ngan ong ipi kum ba sya kano mo ngahap ong ho ngamanjur bangade ubiet ban ngam simlamat la apan ngam simlamat la de nak takadaw ba ngapen ipat ya ki babun balang ya pi ki ba yo mansiam ba lani ki ba yo jingmut ba nakani ka ba video jonga ka YouTube channel badeng do tong tonang yai pet tonang yai sngap bat tonang yai perkhat tonang yai puson handrei ngamdon ban IP handrei ngade tang uri bunya ha ubawet ulanang wet ha ubayo jingmut to ai unang yo jingmut kamdon pede ke jingkhang yeno wala da kadon ru ka jing perkhat ha ki brio ki bakwa benyalam bakla lani kiting ru balada pet ya kani ke video jonga nakapur sakapur kamut kinong yalam bakla kin saja lengat bat kinong yalam bakla kinnom yo shu
ya kita ki brio ki ban ko ngu ki le ne ban but ki kumbalong menta kinang bun hi kinong yelam bakla ki banang yo kanhun kinang nyau khli mo ya ki tu ki babut ya ki ti henre ngan ong ip ka jingstan ka kamper na ka jing sempang ka ba ublei trekan rat hi ya uba umon am dan manu bala ban kini am wala da pip peniap no ru pinam la hiru ban yo ti henre ka e baro ka de hi ka jingla ka jong ublei kam de ka jingla ka jong la ti tongan pulia no na kanika sam ka ba sispa nyau te kila ka ang sa utray ha ka jing janjar bat lo plaj eki na ka jing lanot ula se eki na ka jing dom bat ka jing yongit ban ula pthat eki kanjri jongki to ken ai ngu yo utray na mar ka jing isbun jong u na mar ki kampla jong u ya ki kon benrio na ba ula pan prai ka jing khang ranong bat ula khet arangkot ikinar terli don ki bapang na mar ki le dakat na mar ba ki le man ki sa sitom ki ijli kano ka jing bam bat ki sapoi hatmir jing yap kani baru khot kani ke bala tho haka dukhot ke bakat nyau bat bakat pramo don ki bapang namar bakile dakat namar bakile baman ki sacha sitom ki ijli kano ka jing bam bat ki sapoi hatmir jing yap te kira ka ang sa utrai haka jing janjar bat lo pelaj eki na jing lanot ula pha ela ka tien ban pan kot iki bat ula pelaj iki na jing yap to kin ai ngu yo trai namar ka jing isbun jung u namar ki kampla jung u ya ki kun benriu to kin terwaru ki jing kenya ai ngu to kin penbanai ki kam jung u da ki jing rwai kemen don ki balej shaduriau haki lieng ban kamai ka ji haki umba kini kila yu i ya ki kam utrai ya ki kampla jung u haka duriau na ba da ka hukum jung u la ki ka eryong lapan ki ya ki deu haduriau haka duriau kila kiyo shadu beneng kila ngam shadu trai duriau ka jing slur jung ki brio kala no hin ha ka jing kordet jung ki kila kharwaj met ba kila yat karnga kum ki buat bat ki shudum buj te kila ka ang se utrai ha ka jing janjar bat la plaj iki na ka jing lanot ula penjai jai ke eryong bat ki jing at phlung kila ngap jar te kila kemen namar kila sukjai bat lo yelam yeki sakakat liang baki mut ban leng token aingu ya utrai namar ki jing isbun jung u namar ki kampla jung u ye ki kun benri token penon buram ya u haka jing ikendu ki pajba token yaro ya u haka dorbar ki temen kisan ula pan kelari siap ye ki wa daur khiang ye ki umpu liu a hormlu ya kadeu seiso namar ka jing sniu jung ki brio ki basyong hangta ya kari siap pade ula pendap de ki pung ya ki daur khiang de ki umpu liu te ula pha syong hang tai ki batngan bat ki la teisnong ban syong ki bet sembai hala ki langkha bat ki la thung bri so wan ye ki la yo so sikat dei mila kar khu ye ki la roi sibun ba memsya bakin duna jingri haba upaj ublei ula duna brio bat kala talot dak jing ban ben ki jing janjar bat ki jing kuslai utrai ula ben haban da biang ya ki nong ban ben bat do pensakma iki na kari kenja baklem lenti handre blakan tiu ki barangli na ka apot jongki bat ya ki yeng ki sem jongki ula penroi kum ka kanhun nang bron ki bahok ki yu i kani bat ki sngo kumen kat ba baro ki rusniu kim laj ang siu jar ubastan tun pe thu ikini ki iki to ki brio kin pe phang ya ka jing isbun utrai kani jutang jong blai kani kaktin jong ublay mas ngongu yo ublay ti ka ka ba pi osngo na ka sam ban na ki bangang kren ye pi na du mansiem na du donut kat bakot la ibor na kren handai ki baro kamde ki jingla jonga kade ki jingla jong ublay terkendat ti dei na takadaw to aingu yo ublay hala step hala miet ngan ong pi hala ka jing tre jing ta hala ki kam ki jam ki ba ngitre ngikta to ai bo ble terkenrat hi undon kat bat ngi bat nga bat pi baro ki bakarsan ki ni YouTube channel jonga nak banta jong ka jet benriu hi baro ko wei handrei
tangkawehi ngan ongi pi ba lada ublehi unang don rakat bangi hakani kejat benri ujungi sisien kasngi ublehi unsa peniatali kejat benri ujungi ti ngkerman ya kata da kajing duai kajing kapan bat da ngoblei kadam blei kajungi ublehi unsa skau sisien kasngi bat ngin sayo ikata kajing ye kajing tali kajing skau tho jungmut iwe pan da ka ba ngin la bat te song sai simpan ya kajat benri ulajom ti tangkani kentien ku blei sibon ni pi baro kami usuk kemen